Menteri Ketenat Kamrep ke Sarkar Celah Bak Bantai Dorling Do Uloong Bak Ketenat Katpen Ki Imbiang Ye Ki Yo Delang Ki Badan Hasan Mer Bat Ha Ding Pun Upar Shillong Kumsi Bentah Bani Rap Ikinong Rep Bakin Yo Lat Ban Pinya Yo Ye Ki Mar Rep Kijongki Ha Padeng Kejing Khang Kerdep ke Sarkar Banyada Ye Kejing Pur Ka Klam COVID-19 Ya kan ye lapan tep abai keren sekilat thai kebor dian belawai ke jelang ha kasibalang ke bawlah lum ha ke balai don langru ke deputy commissioner jong ke east Khasils district ke kong Aisa Wanda lalu ki director jong ke agriculture but horticulture lembat katu kat ni ngut ki officer kuntup ru ikinong elam jong ki seng kinong rep menteri ulai thu bakani ke jelang lasim ru ikarai ban a ya ka karpas tang sakitu ki kali ki bakit hok ki marep ki basalan ki marep nakani ke jela saki weipat ki benta jong ke jela kari India ban ngipa ni ka jinge trailang tek tang kitu ki kali hi ki bahab libu i mar shabar interstate man ban ngin ai ngin issue ya ka karpas bat i badon kam shisha namar ngim ngele kat bala ban contain ba nginum ya lum banum kali than klasutu hi namar ka jing posted jung nyang menta khamjur ti daga jing ya stu jumut ban ka jing ya perkhatlang ngilala ban shim ya garai but hajuk upor nga dokumen baga don shisha ta jingi trailang naki sang nang rep ki beper ki bedon lang but kumju ru ba ka jingi rai ka long ba ya nomor ngimtip ka iban janang ni chakmat khamtam pilayo snow ba kan sedan ba ka total lockdown tang to is kasil khamtam ya gini ki yo ki bedon hapo khapsar kumbang pilaju itu ka yo hapo 5 mile lang tay oi ka yo ba ka yo ding pun hapo 7 mile lang tay ti bangin revive biang in penim biang itu yo khnang baki nung rap ki jongi kitu ki ba shu kamai mestap ba menit bapli timyo shu banwan chasor kin ilik biang he ni ki yo in penim biang ini ki yo ha bat kumju ki ka yo jongka department ka jongi ki jongka agriculture ka yo po muyong umta kai kamtam ke bedi pat ka yo ke jhur ki jap ka de kan 5 mile kila ban lek biang ne kumbang ile ai ki por ki beladap but kanika yo setai sepo siliang kebangi pilai ba kaya ba katur yang penim ba penya biang itu te kumjuru sepo kiwai ki district kumbang ila jule akipor ki bamanchwa kata kadi ka jing ya perkhat lang namang haban long ngenong haban long ready haban penap lupa ngintip ke i banjan ni sakmat ti khnang ba kan kata ya ki nongrep ki jong hapo jelai bro koi kedai nata kada ngila pen kre ngkat ngilai penbiang ru ngilai don lang nakaliang ka item ba ki nongrep kila ban phone ki hau number ke baki ke balabu nak minta ka item ba kila ban pekit iki mar ki mata joki ni mang isu snai ki don ki nong khayi ki nongrep ki jongi ki bu im shisha nakani ka kam lada kambiang ke jing pengkre kan long ke iki ka ba long ta ka jing du nong iki kai dei na ta ka daw ngin se shong se perkhat nama ngi su thu ba kat banang mi ke singi ba kan ka jing pu jong nyang jupang kala nong jur te ban contain ya kata ni don kam jing trailang bat kam ju ka jing ya ban bai lang bat ke jing thu jumut lang